Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. U President ka Khasi Students Union, u samla Lambok Starwell Marngar, ha ka 4 tarik u Ïaïong 2025, haba kren ha ka jingrakhe ïa ka sngi kyrsiew ri, ne ka Khasi National Awakening Day, kaba la long ha Khliehriat, East Jaintia Hills District, u la maham ïa kiba kwah ïa ka lynti rel ban pynpoi sha Ri Lum Jaintia, ba ka KSU kan ym ailad satia, katba ki jingdawa ban wanrah ïa ki aiñ kiba pyrkhing ïa ki briew kiba nabar kim pat urlong satia. Une u nongïalam ka KSU u la pan ruh ïa ka jingkyrshan na ki paidbah ïa ka jingïakhih ka seng na ka bynta ki samla pule, na ka bynta ka ïoh kam ïoh jam bad kiwei kiwei pat ki mat jingdawa. Katba u President jong ka Hynñiewtrep National Youth Front, u Bah Sadon Blah, haba kren ha kane ka jingïalang, u la ong ba ka sorkar ka la pyrshang ban pharia ïa ka jaitbynriew, namar ba nyngkong ka la tyrwa ban wanrah ïa ka lynti rel sha Ri Bhoi District, hynrei namar ka jingpyrshah na ki seng bhalang, la tyrwa ban pynkynriah noh sha Ri Lum Jaintia. Ba kum ka jaitbynriew Khasi, ngim dei kiba thylli, kiba ïaleh. Naduh ka por kaba mynshuwa haduh kane ka por ba mynta. Tirot Sing dei uwei uba pynphang, Woh Kiang Nangbah dei uwei, bun sa kiwei, wat ki longkmie kum ka Pharm Nonglait, bad kum i Paiem Wekli Syiem. Kine ka pynshisha sha ka pyrthei ba ka jaitbynriew Hynñiewtrep kam dei kaba thylli ha ka jingdon jong ki rang ïaleh bad ki rang ïaid ri kiban ïakhun, wat hap ban phla noh ïa ka jingim na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ha kum kane ka sngi ngi hap ban pynshongdor shibun kiei kiei. Lada ngi ong ba ka 4 tarik u Ïaïong ka dei jong kata ka sngi kaba ngi ong ka Khasi National Awakening Day, ngi hap ban pynshongdor hangno ngi don mynta. Phai kat shaba phai, hap buh kawei ka jingkylli ba kum ka jaitbynriew hangno ngi don mynta. Lada ngi peit ha ka kamai ka kajih, ngan ym ong shuh ba ngi shah ïa ka thma, ngi hap ong ngi la shah ïa ka thma. Peit ki jaka khali pateng, naduh Ri Bhoi shaduh sha Umkiang, ba bun la syrtok da ki met terrorist mynta. Bad kaba sngewsih ka long ba ki trai ri trai muluk ki hap shong harud surok, ba ki kamai ki kpoh ha ka khaïi ka pateng, ki paki ki dulan pat la dap da ki nongwei. Balei ka jia kumne? Dei ba kum ka jaitbynriew ngi la thiah mo, ngim kyndit mo? Lada ngi ong ba ngi shah ïa ka thma, lada ngi ong ba u Tirot Sing u la ïaleh thma bad ki phareng, ngi dei ban kynmaw ba ki phareng ki wan sha kine ki lum Khasi jong ngi ban khaïi ban pateng. Ha ka lynti ïaid ka jong ki ban khaïi ban pateng, ki sngew donkam ban kyllum noh syndon ïa baroh ki jingdon jingem ha ka Bri u Hynñiewtrep. Kajuh ka wan long ïa mynta hadien ba ngi la ïasoh bad ka ri India. Ka dei ka kam khaïi ka pateng kaba pynlong ïa ka sorkar India, ïa ka sorkar Meghalaya ban shna ki aiñ kiba 30,000 jait, kiba 30,000 rukom ban kyllum ïa ka Bri u Hynñiewtrep. Ngim dei ban hun tang ba ngi ïalum lang kumne ha kum kane ka sngi kyrsiew ri. Hynrei nga sngewpang nga mynsiem ban ong ban kren hangne ba tang hapoh Jaintia Hills la palat 10 tylli ki karkhana shna simen bad ba bun kine jong bar jylla. Kaba kham sngewsih shuh shuh pat lada kita karkhana bar jylla ki ong ban pynïar ïa u pud u sam, kyllum kyllai, treikam kamai kajih jong ki. Mih ki paradoh parasnam jong ngi kiba kyrshan ïa kum kita ki nongwei ki nongar, mih ki sipai jong ki ban ïaleh pyrshah ïa ki sipai jong ki seng bhalang. Kata ruh ka dei kawei ka phang kaba ngi hap ban kyntiew thiah noh. Ngim dei ban ïashong kti kti, ngim dei ban ïohthiah rngai. Ba nga kyrmen ba kum kane ka sngi kyrsiew ri kan pynkyndit ïa kata ka bynta. Phai sha Khlem Sutnga, jan 50 tylli ki coke factory ki don. Ba bun ki dei jong ki nong Rajasthan, ki nong Delhi, ki nong Maharashtra. Ata pat balei kane jia? Ngi ïohthiah mo. Ngi ïaleh ka por ngi ba ngin kyndit noh. Phai sha West Khasi Hills kajuh. Phai sha Byrnihat kajuh. Phai ha Riewduh, phai ha Police Bazar, phai ha Sohkymphor, phai ha Ladrymbai. Ngi la dep shah hiar thma. Kumba ong ïa phi, u phareng u wan hiar thma da ka khaïi ka pateng shuwa nyngkong. Lada ngi kong naduh ka East India Company, u phareng u wan hiar thma da ka East India Company. Mynta ruh ngi shah hiar thma ha ka kamai ka kajih. Lada ngi phai sha ïing sha kamra jong ka jaitbynriew. Hooid, ka snem 1829, kane ka snem kaba wei pa wei dkhot jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep ngi dei ban buh jingkynmaw. Hynrei ngim dei ban klet ban buh ïa kane ka jingkylli, ban kyndit, ban ong kumno ngi kylla long kum India. Phi ïa tip ne phim ïa tip ba ngim shym la kylla long kum India la ka mon laitluid ka jong ngi. Kata ka dei jingthambor. Nga ïohi kawei ka placard hangne ka ong ba kum ka jaitbynriew ngi don ka dulir. Hooid, kata ka dei jingshisha. Ba ïa kata ka dulir ka jong ngi ka sorkar India kam shym la burom. Bad ki snem jong ka jingsoi ïa kata ka dulir, kata kaba ngi ong ka Instrument of Accession, kaba ngi soi da ki him ki khlieh jong ka synshar bapher bapher, ki dei ki snem 46, 48. Ïa kata ruh ngim dei ban klet. Baroh ngi ong ka sngi laitluid jong ka ri India, baroh ngi ïaithuh, baroh ngi ïakynmaw, ka dei 15 tarik August. Hynrei ka sngi kaba phareng u ïaleh ïa ngi ka dei 14 tarik August, kata hi ka dei ka sngi jong ka jinglaitluid jong ngi, bad ka 15 tarik pat ka sdang biang ka sngi jong ka jingshah kynmaw. Ngi la ong 15 tarik August ka dei ka sngi jong ka jinglaitluid, hynrei ka jingïaleh phareng ïa ka hima Khasi, ïa ka hima Jaiñtia ka dei ha 14 tarik August. Tang hapoh 24 kynta ngi ïoh laitluid, ngi shah kynmaw biang. Kaba sngewsih ka long, mar shu ïeh phareng ïa ka jaitbynriew jong ngi, ki khlieh jong synshar ki longshuwa ki manshuwa jong ngi, ki la ïasoi ïa ka Annex Agreement. Ki la buh da ka kyndong ba kumno kin long ïa India, ba kumno kin ïasoh bad ka India lyngba kata ka Instrument of Accession. Ïa kaba la pynbor ban ïasoi ïa ka Instrument of Accession ruh. Bad ka Instrument of Accession ka don lai tylli ki kyndon kiba kongsan, kaba ngi ki long ki pateng kaba mynta ngi la ïakren. Kaba nyngkong ka long ba ka sorkar India lada ngi ïasoh ma kane ruh ka dei ban tuklar tang ïa ki jingpynsoh ïa ki surok, ki lynti, ki syngkien, ka communication. Kaba ar ka long ka common defence, ba lada shah hiar thma ma ngi lane shah hiar thma ka India, ngin ïarap na ka liang. Kaba lai ka long ba ngin pyndonkam kajuh ka pisa. Ngi ïasoh tang kata lai tylli ki kyndon. Ïa ka khyndew ka shyiap phim dei ban tuklar. Ïa u mar pat khyndew phim dei ban tuklar. Ïa ka khlaw ka btap phim dei ban tuklar. Ïa ka riti ka dustur phim dei ban tuklar. Bad kata ka jingïakren ruh ka long tang namar 2 snem. Standstill agreement kaba ngi ong. Bad hadien 2 snem kum ka jaitbynriew ngin sa rai laitluid ba ngin ïasoh pura bad ka ri India, ngin sa laitluid noh. Hynrei ngi ma ka dang phi. 2 snem ba kut la hiar ïa ngi na ka thma ba la pynlong long India ïa ngi hangta. Ngi hap ban don ka jingbitar lada ngi kylli ïa ka history. Ha ka Annex Agreement ka ong ba ym dei ban tuklar ïa ki mar pat khyndew, ki khlaw ki btap, ki um ki lum ki wah, ka khyndew ka shyiap, ka riti ka dustur. Hynrei naduh ba la ïasoh bad ka ri India haduh mynta, kita kiba la manga ïa kita ki kwah khnang. Ki dewïong ruh ym long shuh ba ka dei jong ka sorkar India. Pongding ruh ym long shuh. Tingmawshun ruh ym long shuh. Tingshyiap tingmaw ruh ym long shuh. Shalom ka hok jong ka jaitbynriew. Lano ngin kyndit thiah? Shalom ka hok jong ka jaitbynriew ba lano ngin kyndit thiah pat? Ngi shu jot thombor na ka por sha ka por. Ngi shisha leh bor na ka por sha ka por. Na 2013 ngi ong ïa sorkar ai ïa ngi ka ILP. Ka ILP paralok nga ong ïa phi, da pule lut baroh ruh kan ym palat ïa 12 page. 12 sla kan ym palat. 2019 la pass ïa ka resolution, hynrei ka sorkar India ka ong ngi dang hap ban pule sah ïa ka 12 sla, la 12 snem mynta. La 12 snem mynta pule sah, pule sah ïa ka 12 sla. Kata te kaba mut kaba pynshaiong, kaba pynlah, ba mah shu ban mutdur da lei lei. Hynrei kaba ngi dang pan ILP, dang mynta snem ka sorkar ka mut pynban ban pynthied jaka ïa ki bam sola bad ki mesen karkhana. Lyngba kata ka Invest Meghalaya Agency. Hooid, hadien ba la pyrshah ki sngewlang, ka sorkar kam banse ban weng noh ïa kata. Ngi ïa pan ILP, pynthied nongrim ngi pynban. Ngi ïa kren ïa ka. Ngi ïa pan ILP tang ban pynkheiñ ïa ka jingïaid jong ki nongwei nongar sha jylla jong ngi, ka sorkar ka pynthied pynban da ka nongrim ïing, ym dei ki nongrim ïing. Kaba dei ki akar akar, phew phew akar square foot ïa uwei uwei u heh saipan ba sorkar. Don doh ba sorkar ka hap kaba ka la weng noh ïa kata kaba ong kata ka Land Bank, ka dei ka jingthied jaka lypa sorkar na ka bynta ki mynder. Ngi ïa pan ïa ka ILP ba long ba teh rakam ïa ka jingwan lung ki mynder sha ka jylla jong ngi. Ka sorkar ka ong pynban ïa ngi shim noh na ka lynti lel. Kumba ong ha ka Baibl, lada ki khun ki pan ïa kaba bam, kaba bam, kaba bam, kaba thiang, ki kmie ki kpa ki la ïoh ruh seh. Hynrei kata ka leh ïa u sorkar ïa ngi. Hynrei kaba kham sngewsih ban long kata ka jingïatylwa ïa ki lem. Kiba bun ki ïa u shemphang. Lada ki briew kiba la sngew kiba shemphang, ki ong lada phim ïoh ïa u lynti lel, peit nuksa ïa ka Singapore, peit nuksa ïa ka Hong Kong, peit nuksa ïa kata ka ri nongwei, kata ka ri nongar, lada phi ïoh lynti lel phin long kumto te. Ka jingkylli ba ngan buh, mano ba dei trai shnong Singapore? Kita ïa ni trai muluk Singapore ki dei trai shnong mynta? Eh. Kaba mut ïa u, lada ka jylla jong ngi ngim ïoh ïa ki mechanism, lane ki aiñ kiba ïada ïa ka jingwan lung ka thait ka bynta sha ka jylla jong ngi, ka lynti lel ka dei ka bira, ka dei ka bipseng kaban buh ïa ka jingim. Hynrei pyrshah ïa ka jingwan ka lynti lel ha ki por byrngiat. Leh pynban da ka kem ban phareng ïa ki briew. O ki briew kin treh ïa la sha paw. Ka paw ki pyrshang ban lah pynban da kata ki pyrshah bakla ba ki briew kin treh ïa ka lynti lel ïa la sha Jaintia Hills. U Jaintia Hills um dei u Hynñiewtrep mo. Nga la thaw ka kti ka mon, ka kti ka diang jong u Bhoi kum u briew, u Pnar hangne un ym thaw lang mo. Mih sha u minister u ong ba kiba nabar kim dei ban ong tbor ïa ki jingthmu jong sorkar ban wanrah lynti lel hapoh Jaintia Hills. Ko minister ba don burom, mano uto ba nabar? Mano uto ba nabar? Ka KSU ka dei kaba nabar? Lada ngi wan free ka HSLF ngi dei kiba nabar. Wan sha RBYF ngi dei kiba nabar. Wan FKJGP dei kiba nabar. Ka agenda aïu kaba kita ki briew sorkar ki don hangne ban phareng ïa kane ka briew? Kane kam dei ka sien kaba nyngkong ka jingpyrshang ban phareng ïa kane ka briew. Dang ha snem ïa ba dep ba ngi ïakren ïa kata ka jingthep ïa ka ktien Khasi ha ka Eighth Schedule, don kiba ong ba ka ktien Pnar kam dei ka ktien Khasi. La ïa sdang ba ka stad ba ki alphabet Pnar, ki alphabet Khasi kim dei kijuh, na ka daw ki Pnar ki dei ban ïoh la jong. Kata ruh ka dei ka agenda ban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew kaba khlaiñ lypa, ban pynrit shuh shuh ïa ka jaitbynriew kaba rit lypa. Bad paidbah, ngim dei ban ïarap ïa kum kine ki saiñpuh kiba pyrshang ban phareng ïa ka jaitbynriew ha kiba bun ki rukom. Ngi la jot lypa, ngi Ngi la tlot lypa ha ka kamai ka kajih, ngi la shah hiar thma ha ka kamai ka kajih, lada ngi dang shah hiar thma pat ha ka lynti lynti. Balei ka kren ïa ka jingdonkam ban ker ban ïa kata ka jingshah hiar thma ha ka lynti lynti. Namar u Pnar bad Khynriam ngi dei paid jong u Hynñiewtrep, ngi don kajuh ka lynti lynti. Phin pynpharia sha ka. Ngi kum ki jaitbynriew ka tlot. Ngi hap nang ban kren ïa kaei kaba ki longshuwa ki manshuwa ki la ai longkmie ïa ngi. Ngi hap nang ban kren ïa ka khyndew ka shyiap. Ngan kren ïa phi mynta. Shuwa ban khang ka NGT ïa ka jingtih dewïong, nga nud ban ong ïa phi, ka jingkhapngiah, ki khap Bangladeshi, ki Nepali, ki khap Muslim ha kane ka dong ka thaiñ bad ka leng ka ri Jaiñtia ka long ka ri shyrkhei. Namar balei? Ha kato ka por ka dang tuid ka nap, ka dang tuid ka dud. Hadien ba khang ka NGT pat, ba bun ki la ïaphet, ki la ïa lut. Ka pharshi ba ka long, ngi u dei duwai shnong, lada ngi duk ruh kane ka khyndew ka shyiap ka jong ngi, lada ngi riewspah ruh kane ka khyndew ka shyiap ka jong ngi, ngim don jaka shawei pat ban ïaleh phet refugee. Shibun kiei kiei kiba ngi hap ban kyndit bynriew ha kum kane ka Khasi National Awakening Day. Ka jingkyrsiew ri ka mut ka jingpynkynmaw ïa ki khun samla, ïa ki rangbah, ki rangsan, ki longkmie, ki bat paralok ba ngi donkam ban ïeit ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Tang ba ngi uba ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew, mad ïa ka jingeh. Ba ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew, mad ïa ka jingshah kem. Ba ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew, mad ïa ka jingphet shnong. Ba ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew, mad ïa ka jingpharshi. Kumba sakhi une u mot jong u Liah Woh Kiang Nangbah ha kane ka sngi kaba mynta. Bad ma phi phi long ba kloi ban shim ïa kata ka sienjam ban ïeit hok sha ïa ka ri bad ka jaitbynriew khlem da ka kyrdan, khlem da don da ka jingmut kaba wei kaba ar. Te tang kine ki ktien nga kyrmen ba kane ka sngi kyrsiew ri lane ka Khasi National Awakening Day kan kyrsoi ym tang shisien shisnem, hynrei ha man la ki sngi ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jingim jong uwei pa uwei u para dkhot jong ka Bri Hynñiewtrep. Mai shaphrang! Mai shaphrang! Im shnong! Im shnong! Im shnong! Balei ka KSU ka ju pynlong ïa kane ka jingkyrsiew ri ha man la u snem? Ka pynlong ïa ka seng ban shim ïa ka lynti ka long ban ïa ka pynkynmaw sha ka jaitbynriew ba ka jaitbynriew jong ngi ka don la ka jong ka pocket. Tieng bad sngewrem lehse lada ka pateng ka jong ngi ka klet noh ïa ka jinglen lade, ka jingshah jynjar bad ka jingaiti la jong jingim kita kiba leit hashwa jong ngi. Haba nga kren ïa kata nga pynkynmaw ka la don ka jingjia ha ka sngi lyngkhuh ïap jong Tirot Sing. La don kiba kylli khynnah skul uwei Tirot Sing ki ong lyngkhuh pat. Ïoh jia long lashai ban kylli uwei Woh Kiang Nangbah ïoh sa ki ong u dei mistri. Kata ka jaitbynriew ka jong ngi ngi hap ban kynmaw ïa ka pateng. Namar teng teng ngi la pyrkhuh bad ngi la bud ïa ka rongkhong jong kiwei hynrei ngi klet noh ïa la jong ka thymmei. Dei halor kata ka bynta na ka liang jong ka seng ngi sa shim ïa kum kine sienjam ban ïa pynkynmaw na ka por sha por. Kam kut ka jingkyrsiew ri ba ngin ïaid tang hapoh sor Shillong. Hapoh u sam ha kylleng jong ka Bri Hynñiewtrep ka seng nangne shakhmat kan leit ban kyrsiew ïa la jong ki khun samla ba kin long kita ki samla kiban don kata ka jingkitkhlieh, ka jingthmu ka skur, ka jingmut kaba shai bad ka jingshlur, ka jinglen lade ban aiti na bynta ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew mynshuwa. Kane ka sngi ngi sngewthuh kin don shibun ki kaei ki jingmut jingmut kiba bynnoh ïa ka ri bad ka jaitbynriew mynshuwa. Lada ngi kren ki issue bapher bapher ba sa don pynkynmaw shaphang ka ILP, na pynkynmaw ïa ka jingdawa ban pynrung noh ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra. Ha por ba ngi pan ïa ka ILP ka sorkar India ka pynwanrah ïa ka CAB kaba long ka la long ka CAA mynta. Kiwei pat ki ktien jong kiwei pat ki jait bynriew riewspah ne thaiñ lam ki la sdang ban ïoh lah ban rung ha ka khyndiat ba phra. Hynrei ïa ka ktien jong ka jait bynriew Hynñiewtrep ngi kren ym shym la ithuh ka sorkar India. Hama kren ïa kata nga hap ban pynkynmaw ïa kine ki kyntien katkum ka history ne kata ka pakit kaba ngi ong Khasi by blood, Indian by force. Ïoh lehse ki don ba ong haba kren ka kyntien ka dei ba long pyrshah ïa ka riti synshar jong ka ri India ne ba long anti India. Hynrei nga kren da kaba shai, phi ki para ri ki para doh para snam, nga tip shai ki sawdong ki lynra ktien syiem nangne la ka long sorkar jylla ne sorkar India. Nga kwah ban ong nga dang ïadei uwei uta u victim na lanot ha kata jingsynshar jong ka ri India. Namar ïa kita ki mat ki jura kiba kum ka jait bynriew ka thrang bad ka angnud haduh mynta la pyrshang ban thombor bad la pyrshang ban sngap jar jar ïa ki mat dawa jong ka ri bad ka jait bynriew kawei. Para ri para doh para snam, kane ka por ïa ngi ba hap ban pyrkhat. Lada phi peit ha kine ki thaiñ shatei lam ïa ngi, man kawei pa kawei ka jait bynriew ka don la ka jong ka kynhun kieng atiar. Balei ki samla ki hap ban jied da ka lynti ban kieng atiar? Nga sngew ban ong ka dei ka jingleh mynta jong ka sorkar India ka pynlong pat ïa ki samla ban shim ïa ki lynti kiba long extreme step. Ka lynti kaba long hap ban kieng da atiar ha jaka jong u kulom. Hynrei nga sngew ban ong khamtam ki samla jong ka jait bynriew la nang la stad, la shemphang, shim ïa ka lynti mynta ngi hap ban ïakhun da ka bor jong ngi. Lada ka shah ka kam hap ban ïaid da kano kano ka lynti ruh. Tang kynmaw tang kawei, kam pher la ngi dei na kano kano ka thaiñ, na kano kano ka kur, na kano ka jait ka phong, hynrei ngim dei ban ailad pat ba kiwei kin kri noh ïa ka hok ka iktiar jong ka ri bad ka jait bynriew ruh kawei. Ki dang don ha kine ki sngi haba ma shu ïohi ba ka KSU ka mut ka jingthmu ban pynlong ïa ka sngi kyrsiew ri hangne hapoh East Jaintia. Ki dang don pasiaw ki ong wat leit pynkulmar sha East Jaintia. Nga sngew ban ong ka KSU ka ban kyrsiew ri ban pynkulmar. Hynrei mano ba pynkulmar pat ïa ka jait bynriew ha kine ki 10 tylli ki snem? Puson ko ki samla, puson ko ki para ri. Haba ngi kren ïa ki mat ki jura ki ong kine ki nongpynkulmar shnong, kine ki nongpynshit. Hynrei nga sngew ban ong ha kum kine ki khyllipmat ngan ïai pynshit ïa ki samla jong ka jait bynriew ban long kita ki shakri bad ki paia ba sem jong ka Bri Hynñiewtrep hi baroh kawei. Wat ju tieng, wat ju smit ïa ki kren ïa ka hok bad ka jingjynjar. Namar kynmaw tang kane kawei, phin ym ïoh arsien ka jingim mynta ka sla pyrthei. Kylli lade shimet, kata ka jingim ka jong phi kan dei namar la ïa lade ne namar ka lawei jong pateng ka man sa wan. Ka dei kata nga sngew ban ong, lada ki samla kynthei ne shynrang, la ki pynrung ïa kum kata ka saiñ pyrkhat, ka dei kawei pat ka lynti ïa kaba lah ban thaw dur, ba saiñdur ïa ka jait bynriew ka jong ngi. Ki nongkren ki shakhmat, ngi la ïeng lyngba ka khubor ngan shu bynrap ban ngan ïai pynkynmaw ïa kaei ba la jia ha snem 2017, hynrei hapoh Them Ri Bhoi, ha kaba sorkar jylla ka thom da ka bor ban shna ïa ka lynti rel. Ka seng da kawei ka mynsiem kaba shun, ki dkhot bad ki dkhot ka jong ka, ngi la thom da ka bor bad ngi la pynsangeh. Nga ïohi kine ki sngi ong yn sa ïakren ïa ban sngap ïa ka sur jong u paidbah. Ko kiba kwah lynti rel, mynta sngi te kane te khyndiat ngut palat ngin wan. Lada shah ka ïa, bad lada poi ka por, ka am ka long arshah ïa kane, ngin wan ban pynsangeh ïa ka jingthmu kaba sniew, kaba khlem pat urlong ïa ki mat ki dawa jong ka ri bad ka jait bynriew kawei. Nga phah lypa kane ka kyrwoh sha ka sorkar bad ki bor district, pynheh lypa ka jingïalehse ne ruh ngi lah ban kloi ban wan shong namar ki dawa jong ka ri bad ka jait bynriew kawei. Namar ba nga sngew ka long kam dei ka jingbyndi, hynrei da ka sngewbha u Tirot Sing u dei u kyrpad jong ka jait bynriew, u la kut ha ïingbyndi, la shaphrang kang bar na la jong ka ri. U Biang Nongbah u dei u kyrpad jong ka jait bynriew, u la kut ha u tyllai basi. Ka jingtieng ïa ki sngi ka long, ki don kiba sdang ban set bynni ïa ka jaitbynriew, bad la don ruh kiba sdang ban phasi ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ka dei ka kamram ha nga ïa phi bad ha phi iwei iwei ko ki para ri, ki paralok parasnam, ba ngin ïaid lah ban ïada ïa kita ki jingsngew kiba sniew, kiba ap kmang kumno ban pynïap ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Nalor ki mynder ri kiba ju beh na ka por sha ka por, ba ju ïoh kem ki dkhot seng bhalang bapher bapher. Ngi ithuh lada u Nepali, ngi ithuh lada u Bihari, ngi ithuh lada u Punjabi. Hynrei ka jingtieng kaba shyrkhei ka ap ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Kita ki mynder ri kiba don, kiba long ki paralok parasnam ki jong nga jong ngi. Sa ju don ka jingong, ha man ka kynhun ju don ki langïong. Nga sngewbha ban phah ïa kane ka khubor kum kita ruh. Ka la bah mut noh shuwa ba ka por kan dier. Namar la wan ka jingbitar, ki samla jong ka jaitbynriew, nga sngewbha ban ong kaei kaban jia ngin ym lah ban tip. Ka juk ïashet kylla, ka juk ïatan patlun, ka juk ïabeiñ, nga sngewbha ban ong ngin pynkut noh ha ka pateng ka jong ngi. Kiba bun ki ong la ïatylli u Khasi, la wai ka pyrthei. Nga sngewbha ban ong ka rai phi ai ha ka pateng ka jong ngi, ka jong nga ka jong phi, ngin pynkut noh kita. Kane ka jingïapharia jaitbynriew, ka jingïapharia thaiñ, ka jingïapharia shnong, ka jingpharia kur, kam dei ban shu thied ha ka jingmut jingpyrkhat. Kynmaw, ngi dei ka ri ki laiphew sien ki 12 dewlong. Bad kynmaw, naduh ba mih haduh ba sep, ngi dei ki khun u Hynñiewtrep. Hashwa ba ngin sa ïap pra nangne, ko ki para ri paralok parasnam, ka ri ba tip briew tip Blei ka ju pynïeng ïa ka hok ka shi kyntien. Ai ngan ïaid ïa ka lynti ba ngin pynïeng ïa ka hok ka shi kyntien, ba ngin shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew ym da ka jingshongshit. Ngin shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew da ka jingkitkhlieh. Kata ka dei ka kamram ha phi iwei pa iwei kum ki samla. Namar ngi ïeng hangne ngi wer ki paralok parasnam ha kylleng jong ka thaiñ Jaintia District ka baroh kawei. Ngi pan ka kti kamon, ka kti kadiang jong ki kiwi ki kpa, ki rangbah, ki nongsynshar shnong synshar thaw, ba ngin ïalong kawei kum ka jaitbynriew ïa kaba ngi lah ban tei bad ngi lah ban ïakhun ïa kita ki mat jingdawa kiba ngi ngeit skhem ba shisien ka sngi ki sa long doh long snam bad ki sa long doh. Ki dang bun kiei kiei ngi hap ban ïakren, ki dang don shibun kiei kiei ngi hap ban pynsngew sha ka sorkar. Hynrei tang kawei, ki don ïa ba ong ïoh lehse ki ban beiñ, ki ban woh, ki ban kynthoh, ki ban ong ka la leh aïu ka KSU, kita ki 47 tylli ki seng. Hynrei tang kawei, ym ju don ba tei mat ïa u briew ba kynthoh bad ba beiñ. U mot jong biang namba ani u ïeng kum u khlawait bad u len lane nangta ka ri ka jaitbynriew. Khlem pat ju sngew koit, khlem pat kynmaw ïa kane ha kano kano ka history jong ka pyrthei ban tei mot ïa kita ki ksan rympei ki rem dorbar. La tei mot kita kiba ong ba bun ksan rympei jop dorbar. Ngi ba la jop ka dorbar ba long ka tynrai jong kata saiñ pyrkhat jong u khun Hynñiewtrep ba ngin ïakhun, ba ngin tei pat, ba ngin pynkhlaiñ ki paia jong ka. Yn nai woh, yn nai kynthoh shuh ki para ri paralok parasnam. Ngi pan ka jingkyrshan ïa phi. Ai ka kti kamon kti kadiang. Lada phi la lah phim lah ban ïadon ha syndah bad KSU bad kiwei pat ki seng balang ruh, sngewbha ban ong buh ka jingduwai, ka jingduwai jong phi ka long ka bor bad kata ka iktiar ban pynkhlaiñ bor ïa ki dkhot ki seng balang bapher bapher ban khih ban ksar, ban ïai kren, ban ïai pynsngew, khamtam ban ïai buh dieng ïa ki mat jingdawa kiba long ka jingkyrkhu ïa ka ri bad ka jaitbynriew ruh. Khamtam ruh ki don ruh ki mat kiba ktah ïa ki samla pule, ki mat kiba ktah ïa ki samla wad kam wad jam, bad kumjuh ruh khamtam u pud u sam u ngi ju ïakren na ka por sha ka por. Kane dei ka por, nga sngewbha ban ong, kane ka por ban kylla thiah kylla dem, kane ka por ba ngin pyrkhat, ba ngin puson iwei pa iwei kum ki khun samla. Kynmaw, ka jingkieng atiar jong phi kam dei da ka sulai, nga sngewbha ban ong. Ka jingkieng atiar jong phi kam dei da ka bor pyrkhat. Ka jingtieng ïoh lehse ngi lieng noh kata ka thma pyrkhat kum ki samla. Wat nym ailad ba kum kata ka synshar ïa ka jingmut ka pyrkhat jong phi, hynrei shim ïa kawei ka rangbah. Bad kata ka long phi dei samla ban noh synñiang ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Wat ju klet ban pan bor na U Blei, ma dei tang u u lah ban ai bor ïa ngi. Ngi pan ka kti kamon, ka kti kadiang jong ki kiwi ki kpa, ki rangbah, ki nongsynshar shnong synshar thaw, ba ngin ïalong kawei kum ka jaitbynriew ïa kaba ngi lah ban tei bad ngi lah ban ïakhun ïa kita ki mat jingdawa kiba ngi ngeit skhem ba shisien ka sngi ki sa long doh long snam bad ki sa long doh. Ki dang bun kiei kiei ngi hap ban ïakren, ki dang don shibun kiei kiei ngi hap ban pynsngew sha ka sorkar. Hynrei tang kawei, ki don ïa ba ong ïoh lehse ki ban beiñ, ki ban woh, ki ban kynthoh, ki ban ong ka la leh aïu ka KSU kita ki 47 tylli ki seng. Hynrei tang kawei, ym ju don ba tei mat ïa u briew u kynthoh bad ba beiñ. U mot jong biang namba ani u ïeng kum u pawai bad u len lade nangta ka ri ka jaitbynriew. Phim pat ju sngew koit, phim pat kynmaw ïa kane ha kano kano ka history jong ka pyrthei ban tei mat ïa kita ki kseng rympei ki rem rem. La tei mat kita ba ong ba bun kseng rympei jop jop la. Ngi ba la jop kata ba long ka tynrai jong kata saiñ pyrkhat jong u khun Hynñiewtrep. Ba ngin ïakhun, ba ngin tei pat, ba ngin pynkhlaiñ ki paia jong ka. Yn nai woh, yn nai kynthoh shuh ki pyrri ba doh ba snam. Ngi pan ka jingkyrshan ïa ki. Ai ka kti kamon kti kadiang. Lada phi la lah, phim lah ban ïadon ha syndah bad KSU bad kiwei pat ki seng balang ruh sa balang. Buh ka jingduwai, ka jingduwai jong phi ka long ka bor bad kata ka iktiar ban pynkhlaiñ bor ïa ki dkhot ki seng balang bapher bapher ban khih ban ksar, ban ïai kren, ban ïai pynsngew, khamtam ban ïai buh dieng ïa ki mat ki dawa kiba long ka jingkyrkhu ïa ka ri bad ka jaitbynriew marwei. Khamtam ruh ki don ruh ki mat kiba ktah ïa ki samla pule, ki mat kiba ktah ïa ki samla wad kam wad jam, bad kumjuh ruh khamtam u pud u sam u ngi ju ïakren na ka por sha ka por. Kane dei ka por ba sa ban ong, kane dei ka por ban kylla thiah kylla dem, kane dei ka por ba ngin pyrkhat, ba ngin puson iwei pa iwei ko ki khun samla. Kynmaw, ka jingtieng atiar jong phi kam dei da ka suloi, nga sa ban ong. Ka jingtieng atiar jong phi kam dei da ka bor pyrkhat. Ka jingtieng ïoh lehse ngi liem noh kata ka thma pyrkhat ko ki samla. Wat nym ailad ba kum kata ka synshar ïa ka jingmut ka pyrkhat jong phi, hynrei shim ïa kawei ka rangbah. Bad kata ka long phi dei samla ban noh synñiang ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Wat ju klet ban pan bor na U Blei, ma dei tang u uba lah ban ai bor ïa ngi. Bad dei lyngba ka jingpeit, jingsumar sukher bad jingjngoh arsut jong u, ka jaitbynriew jong ngi ka long kumne kaba long kumta. Wat da pdeng kita ka jingïaleh, wat kita ka jingïaleh, ki tynjuh bapher bapher, hynrei ka jaitbynriew ka ïeng rasong na ka por sha por. Ka juk ba ngi ïeng dei ka juk jingkylla. Pynkhreh samla, pynkhreh ka thma. Ïoh lehse kan wan kata ka thma. Dei tang kawei, wat ai ba jingmut jong phi kan kylla. March shaphrang! March shaphrang! March shaphrang! March shaphrang! Im slem! Im slem! Im slem!